Sesisian nakaliang ke Good News TV, ni pediang sobha ya pi baro syakane ke program ke Kyrpang na benta jong pi khap ki berit. Ni ai ngo U Blei penla ingin ko por bangin sam kini ko khubor ha pedang jong pi ba ingit scam ba ki ek baro ki bangin pendap kini ko por kindalong ki ba pediang hun khamat ke khat ke jins e jong Blei bat khamtam e ko nong ke jing mentoy ingi ki ba ngap bat shashkor ya ke e ke bo Blei don ban kran ha pedang jongi sho bangin sedang tong ile U Blei jing tuai ke jinggo bat ko buram ni ayam making ko try ke jing dan lam dan kat ke jong making ko try ke jing kyrkhu ke ba mem la the se ke jing em ke jongi bat khamtam e ni ko por kin ko try bangin nyop ban ngap ya ke e ke ba mem don ban kran pedang jongi kin ko pa ho ke jing pen kriak long nanga ko breu ndai ke jing pen janai ko long na me bat tang na me kin ko pa ji subet shim ko buram ba ke jing ong a shme bat to de map kring kang ki palat ke jongi na bai kin ne baro pa tang Jesus Christ amen token Sesisian pedang sobhai pi baro ki hap ki berit ki basngap ba ki basha ashkor ya kene ke program kene ke por kene ke sen ke baar ke bangan shim ya kene ke program bangit scam ke e pedang kan mau ya ke e ke banging la jo ai jing hi kai tang ya pi sisir mo i ba shai bor idang sedap ban ai pi ki tu ki lai teli ki je bat kumta kene ke sngiru ngodon ko we bat ko khubor pedang jong pi ki hap ki beet ki balong ka lawe ki jong ko balang ba ngit scam ba ki aka baro ki bangi ngi nyo snow ka ni ko por kin dalong sha ka jing mentoy ya ka jing em ka jongi ka jing kren ka jonga ka ni ko por kan long shapang growing with Jesus bangin he ngin san bo jisu mo ngi ong ngi ship jo ong ne pingi long ki kon kristan ngi don yu jisu hapo ka do anut ka jongi tendre kumno pat ngindang jan cho u kumno pat ngindang long kita ki kun kristan ki breu ki nyo i yangi bangi long kita ki kun kristan namar bu jisu u kwa yangi ru bangin he ngin san bat bangin jan cho u na do bangi dang khna om dei tang bangin la he la sangin om bangin sngewthuh ndai na do bangi dang khna ngi dei ban jan chano sha uji su ngi dei ban penmlien ban duai ngin penmlien ban pule ka Ktien U Blei na ko wei kesni sha ka wei pat nei to nang ta de ka ni jubam ya ka jaman kesni nam bangin he bangin san bangin jrong mentali pladis ke bon bita ki komplan nei bangin khlan ti kum taru ka mynsiem ka jongi ru ka don kam ya ka ya ka jingbam nang ta ban kam shai ya kata ka jinglong ka jongi bangin he bangin san bo jisu ngodon san tli ki ban batai phi ka ne ka por mo ya kita ki santli tongin sedang ka bening kong kade bangin pule ya ka bible habangi om bangin san yu bat ujisu ngi de ban pin million ban pule ya ka ya ka bible ya ka ne mo kane ka long ka kot ka bakraw ka hang ne ki download ki baro mo namat belai dangi sngausi ru ngi pule ka bible dangi command ru ngi pule ka bible dangi pang ru ngi pule ka bible ka ngi de ban pin million ban pule ya ka namar ka ne ka long ka jingbam na ka benta ka ka mynsiem ka jongi ru kan hap ban he ban san mo bangin tip ya ka Ktien ka jong U Blei ngi ban pen million ha bangi kiemen step ngin pule ka bible sha bangin tia men miet ngin pule ka bible don ki pon ni la sam tia plat ngim ju pule sho ngi tia ngi duai ru to ka jing duai jongi ko kot no ha ba tia nei henry na du bangi dang khna ngi dei ban pen million ban pule ya ka ne ya ka Ktien ka jong U Blei to PEM kene ka dor ka bangawa hangne kene ngan chumut dor be kene ka de ka mat ka juni mo bat kine ki sla kinde ki ki kti mo ngin chumut dor be kene ta bat kine ngin chumut dor be ki de ki ya kene ka perthai ka bangi ni yat ha ka jing em ka jong don chibon ki kam ki babha bat ki basne U Blei ayangi ka mon ka balat dot bat ka shong pat hangi iwe bangin jet ya ka basne ningin jet ya ka babha mo ngin million ban thok ne ngin million ban ya thok kamut ka shong hangi iwe ka point ka baning kong ka bang kwa ban hika yupi kumno bangin san ba ujisu kalong ning kong bangin ban pule ya ka Ktien ka jong U Blei PEM kane ka de ka bible nei baro nangi ngi pule ya ka bible ngi lechi ki Sunday school ru imes ipen pule ka bible ha school ru ngi don ka moral education nei ka ngi pule ki bible verse nanta ki school diary jungi ngi don ki bible verse nanta ngi don ki jing ruai nanta ngi don ki jing duai nei ti kumta na do ba ngi dang ret
Aduh bangidang kena ni day ban penmelian ban pulih ya ke Bible. Shido khat chi sngi man ke sngi. Hendrai bun sen pat ni le yu ngi pulih ke Bible ni thait no le ni teng ngi sam thia no. Hapor bangi duai ru ngi yo thia no kemat ngim dalong border than do kata-kata ne. Hendrai ken mau bangin san ba ujisu ke bening kong ke dei bangin pulih ya ka Bible. Tapi ya, ketika beningkong ban pulih ya ke Bible kemat ngide ban penmelian. Namar Blei haga Ktien ke jong U Blei ke download ke baro. Ngila ban pulih ki novels, ne ngila ban pulih ki storybooks, ne ki comics ne. Henry ke jingthmu khana ke pair na ko wei sha ko wei ru. Tu kum taru ke Ktien ke jong U Blei ru ke pair na ko wei ko inde ki iPad ke jing mentoy, le ni ke long pat ke jing bam, na ke bentar ke mynsiem ke jong ni I wei pa I wei. Bila syayang kata, to, kaba arpat, abang ang yapi bangi de ban penmelian ban pulih Ktien U Blei, kaba arpat ke ke bangin long jan, leni ke bangin hea ban san ba ujisu ke long bangin penmelian ban duai. Mo, ni de ban penmelian ban duai. PM ne taught you duai and pray. We have to make use. Okay, ngin hab ban penmelian ban duai. Pray every day. Balengi de ban duai ke jing duai. Kan mau ke jing duai ke de ke jing kran ke jongi bat U Blei. Bagi pentep ya ke jing don kam ki jongi, ni wat ke jing isen ke jong U Blei, ni wat ke jing kyrkhu ki jong U Blei, antangi pentep ke jing ke jing kuslai ki bangi ni mat ha ke jing ke jongi ke baman la ke sngi. Nai kumpi kiap ki berat ke ba pin duai ne bentar ke yeng ke sam mo na bentar meme papa antangi duai Bu Blei Un ke jing start hangi bangin lak ban minot ke jing pulih nai after 2 years of pandemic ke tu ke 2 years ni kam ni school ngila sulong enjoy be ke jing jungi hot ni don ke online classes hendai ngim dalong serious ke jing pulih ke jongi mentang ngila sedang long jai tu ngila sedang long that ban krekot hendai kum ki hap ki berat ngin le ayu ngin pan bon U Blei but ai ke jing start hangi mun ai ni ke mat ke bokot ke bakia ke jing smart ke jing setengah ke mat ke jongi bangin long active biang ke jing pulih ke jongi bangin long active biang khamtam banyak kran Bu Blei ke julong mo dan ki por ni dangi duai tangah ke por bangi don kam U Blei tangah ke por bangi smosi hendrai ken mau ke jing duai kam dai ban long kumta ni dai ban duai barobor dangi kemen ni dai ban duai dangi smosi ru ni dai ban duai ko bangi pulih ke Ktien U Blei kumta ru ni dai ban duai mo mentang ni bon sin la pen bernyai la dia na pen melin la dia bangin la kai ki mobile ki jongi nai bon na pi la kai ki mobile jo me jo papa pi la games hendrai pen ai baka turu kan pen tuna no ka la mobile la ni pen tuna no ka la games ngin la you ngin pulih ka Ktien U Blei ngin duai ngin pen ai ka por bon ban duai la ni ban khat kerpat ka kyrteng ka jong try nama ko judan ka tu ka jing rai ru bangi je rai tu yai duai klam daput mo pray without ceasing kamu ngim dan ba ju ang ban duai la byang ha fla duai mana step la byang nai duai shu shiben fla duai man Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday gap no kam la banong ta hendeng ngin yai duai klam daput ba ka dan tu ka jing rai ka bangi rai bangi om yo read your Bible, pray every day, you will grow. Nai pisit rai haki Sunday school ni ke jesang kena ke jong pingi ju kai ke tu jing rai om no. Read your Bible, pray every day. Nai and you'll grow. Fikan mau am ku tu ke jing rai ti kum taru ha bangi ong bangin he ba ujisu bangin san ba ujisu ha po ke download ke jongi ngi day ban penmelian ke baning kong ban pulih ya ke Bible nang ta hadian bangin le yu bangin duai. To class tu ne artli ki point ada IP ki beton kamha pulih ya ke Bible bat bangin duai kaba lai pat ang ne ngahika ka jing hikai ke bangin long bangin san ba ujisu ke de bang long ki breu ki babha mo ban long kain ngidi ban ke rukom kran bangi om bieng kain ke rukom kran ke jongi ke Ktien ke thliet ke jongi ke rukom im ke jongi kan long ke babha
Nama ladangi ong bangi long ki kon Kristan, mo ngi ong ba ngi bangi let Sunday school bu Jisu dan po jongi hindai ke jing im ke jongi pat kam ilong kom ta. Ngi pon ngi sat la, ngi pon ngi thok, anta ki Ktien ki bangi klan ru bon sin ki pen snosi ya ki brio mo. Hindai ai ba ki wei ki num yok kran yu pi. PM kata long kiba bha means long kain. Kemudian ke rukam klan ke jongi, ke rukam long ke jongi. Dia ban long ki brio ki ba keluar ban is ki brio ru mo ngi ban yarap iki wei ru. Anta ngim dei ban pen smosi iki brio ki Ktien ki bangi kran. Anta ke rukam im ke jongi ke jinglong jing im ke jongi ke baman la kesngi. Ai baka jing im ke jongi kan long ke bha, bat kan long ke nuksa iki wei. Balada ki wei kin pet yangi kin yu I shishai kata ka dor bhabrio ka jong Jisu ling ba ka jinglong jing im ka jongi ling ba ka jing bha ka jongi ka jing im jongi ka akor ha ka buram man komenta ki poli ka akor ka buram ru ikom bakala hiar hendai ngi dwai U Blei bun ayangi ka bor bangin la ban long shisha kita ki Khynnah ki babha bat ki ba pen sngewbha ba pen sngewbha ya U Blei ladangi long ki Khynnah ki ba sat la ki ba mnget ya ki kme ki kpa kamut ni pen sngewsi ya U Blei nei om dei tang U Blei ye imei papa jong pirung i pen sngewsi anta ladangi le ki kam ki ba sngeu tanat ru kamut mei papa jong pi sngewsi hendrei ai bangin dwai ba U Blei un yarap ingi bangin long ki brio ki ba bha nang ta dia nga ada phangin lain teli bani kaya pi sakawai pat ke ba ke jing im ke jongi bangin dang he ban san ba Jisu ke dei bangin long helpful long ki ba kloi ban yarap PM kata number 4 kita long ki ba kloi ban yarap being helpful kamut ha ka jinglong jing im ke jongi ha la dangi don ha ki school ki jongi khamtam pi kya beret pin ki school ha ki jesang Khynnah ha ki Sunday school ni dei ban long ki ba kloi ban yarap ha ba ong kloi ban yarap kamut bangin yarap tang ya ki tu ki breu ki ba ngingi itu leni tang ki tu ki breu ki ba ngingi it leni tang itu ki brio ki bangi sngeu tenat ma hendrai ni dei ban long ki ba kloi ban yarap wat ye ki brio ki bangim itu ru wat ye ki brio ki ba let's say mongim dei iet hendrai ni si ong ne bangi dei ban iet iki nong shon jongi ka ba ep na le dei ngamla ban le kom ta hendrai kat bangadang pen kre ya kan ni ka jingkran ngadang pusan ya ka ka banga ong ban hikai ha kan ni ka por ngasngo thu bangi ha bangi ong bangi long ki kon kristan bangi long ki kon ki jong U Blei ni dei ban pen million yang diru bangin long ki brio ki bayarap ngi di ban it iwe ngi ngimla ban chu amang nyarap tang ki brio ki itu ma ha school ru shu boi palok jong pi let school ipap school boi let's say ipang leni let's say I don't come here they want I hab ban buat iki homework jong ki nai hen lada ngi dei ban yarap I ban buat let's say teng mesti ong pi di ban yarap kan ni yo yang buat hi pi pap school pi dap chu ngimla ban long kom ta hen dei ngi dei ban long ki ba kloi ban yarap mo ngi dei ban long helpful ngi yarap lang itu palok jong pi ban pen buat iki wa leni teng lada I pang shu boi wan school imla ban ket ka plakot pi yarap ban pen ket tu plakot ban ai tu ban shau I mo na ma ka taru ka diko we ni ki nuksa ki babha balada ki we kin pet ye pi ru ken ong ba isti Khynnah ti ni ba kloi ban yarap isti ti betep sngi ani ti long kom ta kamut kin yaro ye pi tambakan mau ken hab beret lada ki yaro makana ngem dei ban long ki ba sarong we'll try to be helpful kemudian try ban long kain we'll try to be helpful nama nakabor ke jong nginom la kemau ketama ndai di nakabor ke jong U Blei bau bangila ban le ki baro hangi don ki po ngem sula so ela biang give up no ndai ken ma U Blei ai hangi kabor bangin nak ban le ya ki baro ha ke jing im ke jongi ke ba man la ka sngi ke ba khat do pat kini kesan klik ke bakat dopan kedai bangin iet iwe ya iwe
Pia ketika bakadu kedai bangin iet ya iwe. Ladangi puli ke Ktien U Blei, ladangi duai, hantangi ngilong ki babha, nantangi ngilong ki ba helpful ki ba kloi banyara, ngi deiru ban iet iwe. Om bangin iet tangya ki ba hajan ki jongi, tangya ki sisters, tangya ki brothers jongi ngi di ban iet lut ya bero. Namar Blei kan maun tu kesin bang hikai pi shu pangi tu ki 6 jis ngom be U Blei ula iet shwai ngi nei te kum taru ngi dei ban iet ikiwe ngi dei bandan ke mynsiem ke jing iet namar ladang ngimdan ke jing iet ngimla ban long ki ba kloi ban yaram ladang ngimdan ke mynsiem jong ke jing iet ngimla ban ong ban kloi ban long kain lanta ladang ngimdan ke mynsiem ke jing iet dangi puli makana ke bible ru kamte ya ke jinglong mynsiem ke jongi ladang ngi duai henry ke mynsiem jongi ke long shon ke long puhyun kalong bishni kamot kata ka jing doi jing kalong le no mo no mal bangim dan ka jing iet hendai kan mau ha iet ngi dei ban long ki ba iet ngin set a good example ngin long ka nuksa ye ki we let's say school bangi let dan nap neng jungi ki bampat itu yu jisu mo ki bampat long kristan ngi namara school ngi don different type mo ngi haban ki brio ki ba pair bawan ki school hendai ngi pada kum ki kon kristan ngin pen iya kata ka jing iet ikituru nama la datang tang na ka jinglong ka jing ke jongi ka baman la kesni ngi kibreu ki laban ngin long ka example kibreu ki laban pet ya ka jing ke jongi ka baman la kesni to pem kene ka dor menta pilaban gas ka kala long ka dor jong ya ka dor jong sentio nai pat ngan pen iya pi ladangi don pat ya ka te ka jinglong kan ladangi la ban long ya ki baru santali kita ki jinglongin pen million ka jing ke jongi ka baman la kasni pm ka jing ke jongi kan ni ka dor khamat ka jongi kan shai la ngim judan ra bas new breong ngim judan ba yong judan ba li khmat jong blei baro ngi long kom ju bat la hanrai la dang ngi long ya kan ka jing long le ka jing ka jongi kan long ka jing sha ya ki we kan long ka nuksa ya ki we pm kan ni kala long ka dor jong sentio man ta ki ni unde du stem ki ni ki leaves ki ni ki ki grass and kini ki petals mut lada ka jing ka jongi ka long kom te ka mut kini ka jing ka ni ka dor khmat jongi ka long ka basai pm ki brio ai ba ka jing ka jongi ka long kom u sentio pitap am don ki sentio imei leni na jong pi ni do jong pi ki basmat bantung sentio mo ki pen ki dalit thiet ki don ki brio ki dalit thiet na do na jingai ki sentio bakin yo bantung bakin pu ayeng bakin internet ka yeng nai namar bele kini sentio ki don different colors kapan ipu ya ka yeng ka jongi kapan ipu ya ka phalau ka jongi dan ba ki yeng ki ba let's say ki dunak sentiu ki don tang ki slang de tang ba ki la don khindiat ru ki la add colors ya ka tuka yeng nai te kum taru kum ki hap ki beret ai ba ka jing ka jongi kan long kum usentiu ba kan ba per okay ka ba pen pu ya ka ni ka perthai ka ma lingba jong pi iwe la da iwe no pi ting shan pi long ka jing sha yi ki we kat no tam la da hakmat ka jong U Blei hang ne pertai le se pi dang ret ngin ong ba ani dang ret nginom la ban long ka nuk sai ki we nginom la ban long ka example se ki we kam la ban long kom ta hendrai ka jing jong iwe U Blei ai hangi moi kaman ka balai lut ngin je ka bapha ngin je ka basneu ladang ngin phu na ngin nom phu ka mat ka shong hangi hendrai ha ni ka pon kwa ban ong yu pi ba kum ki hap ki baret ai bangin long kum ki ta ki sentiu ki ba pen phu ya ka ni ka perthai ling ba ka jinglong jing ki jongi ki ba pen sngewbha ya ka yeng ka sam bat khamtam ka ba pen sngewbha ya U Blei we can mau ki to ki santali ki point ki ba pin san bu jisu ka bending kong bangin puli ya ka bible man ka sngi anta ka ba bangin dry anta bangin long kum do da bangin long ki ba helpful ki ba kloi banyaram anta ban long kain kemut ki ban long ki brio ki ba pha pat ka ba khat do bangin long bangin don ka jing iet hapo ka jing ka jongi ba man la ka sngi khnang ba ka jing jongi kan long kung kung usen tio la so tu to kan khap ki khmat in your dry
Au Blei ku paju ni bab neng kum dapat kan try sai sien wan bandam khmat ki slajat ki jong me ban ai ngo e kan ko pai me ya ki baro ki bangi ngela yo sngo ni ko por kan ko try ji sub e ho ni get scam kan ko pa ki baro ki wan me bat tang na mi kan ko try ji sub ko do I can try ba kum ki hap ki paret kan ko try ngin de long shisha kan try kita ki senti ki po pho ka per kan try ngin ting shan kan try ha ka jingim ka jongi ki ba man la ka sngi kan ko try ba bangin la ban long ka nuksa ye ki we kan ko pa khamtam ki to ki bampat itu e me kan ko try ho I can try ni lon ni tulat ni man ka jingim ka jongi de I can try bangin long kum bala hikai mentang kan try bangin pule ka Ktien ka jong me bangin duai bangin long ki ba kloi ban yarap in long ki ba bha but bangin iet we kan ko try knang ba ki we kan pet ingi kan ko try jis be kan de isha ye ka dor babriu ling ba ka jinglong jingim ka jongi ba man la ka sngi kyrkhu ki yeng sam ki jong ki me ki pa ai ki ka jing start ba ka jing sham phang kan ko try ba ki nang la ban yalam ye ki khon ki jong ki ha ka linti bakat kum ka mon ka jong me shim ka buram ba ki jingu I aisha me na ba ki ne baro ki pan ka tang Jesus Christ bolong ju hinnen mentaj arta bom chukot ru amen